Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Uba Tarsis Maulon nakasnong Pindeng Umyong, Eastern West Casiles District. Haga katsau trip Kuala Lingkot arajar arpuar. Ulami Syekmat ban penpau bahak Sngi baka Jylla Meghalaya kan rakhia ke jingdap sanpau Snem kata hak arpui trip Kuala Lingkot arajar arpuar. Dai ban Pynlong ya ke Jingïalang ba ban peni ya ke jing bom sngohun ya ke jingdap sanpau Snem ke Jylla namar ki jige ki bakum ke Jylla ke ya kendo bat bandawa ni pen sngo sya sarkari ki mat ki bakum ke Jylla kadang sanut haduk mentah. Uba Tarsis Wilayah Thu bahak kapor baka Jylla ke rakhia ke jingdap arpsan Snem. Ula leit Shah Thngan hanong ba Shillong ban persya ke jing temu ke sarkar ban wanra ya ke municipal hak snong mairang nang taban persya ya ke jing penlut pot ke sarkar nak ke penta ban rakhia ke jing dap arpsan Snem ke Jylla bat kiwi kiman ula ong ba ke jing pensa teng ban penbet yo pot usam imat ke dei ke jing yo jing mentoy hak ke politics ni dei namar ba ki MLA kim dan porsio ban perkhat kumnu ban weng ya kini ke jing namar kilaya bun kam ban perkhat ban thau pisa Shuh la ong ru ba un ai ya ka jingkershan ke bapura ya MLA jong ka Shillong North constituency uba Adelbert nong rum ban omishimenta ke Sngi rakhie ya ka jingdap sanpau Snem ke Jylla Meghalaya Adon ke jing sngo saknut haduk gini ke Sngi ke bamenta amal ngam tip la fikan mau na ba haus Snem kha kendai spa kendai punyo hakapor ba ka state ka rakhie ka jingdap arpusan Snem ka silver jubilee ha to kapor kila penut sibun ke pisah bat kila le abun kiwe pat ke program kita masa ban rakhe kita ke jingdap arpsan Snem juga state haga to kapor ngara Shah Thngan marwei hang teh po state central library Shillong ban penpawe ke jing persya jong ke jing perluksan jong sarkar ya ke pisah tang ban rakhe kita ke jingdap arpsan Snem bat ke jing persya ru ya ke municipal ya ke jing persyang jong sarkar ban wanra ya ke municipal hang ni hamairang haka tu kapor ni radon ke Jingïalang ke bajur ba apling ke patba ba sarkar bat haka ba khadu ngi lajaw te sakawai pa ke jing persya kalong halor ke jing bomyo syo yu put usam batikna hadu ke tu kapor ke bamswa haka jingdap arpsan Snem jo kastin nang ta sakawai pan halor uranium ngala ajing mut yu sarkar ba haka jing sisa kat ba ke jing yakhi kidang yai ki samla pule kidang peni ke jing persya banti uranium namar ba ki reaction ki ba fer ngala ajing mut yu sarkar ba kat ba ke jing yakhi kanang yai ka sarkar kanang sponsor ya ki kena ki ba start na ka state jungi bakan ai 100% sponsorship ba ki lek pule pentibit ha ka biade ba uranium la kalong ha ka mining la kalong ha ka engineering la kalong ha kiwe pat ki benta ki ba fer jung uranium kenang bal ada kapoi kapor ka bang imla sisa ban yadai ya kini kijing persang jong sarkar ban ti uranium ngindon ki khna lejong ki scientist lejong ki engineer lejong ki ban trei hapo kanu ka company ka bale ban petrei uranium ha domesian nang ta sakawai pa kadai ka reservation policy ka balala siliang palat te Hynrei hadu mentah haba ke sarkar kala persang kala poi kapor ban rakhe sa ka jingdap sanpau Snem ka bapau ba kini ke state jungi mentah kala temen sisa kala dap sanpau Snem Hynrei kini ki isu ka weru kampat ulong te mentah ki dang mi isu ki isu ki batmai ha ka jingi jongang i ba ki don bon ki ba ngingim songhun mau kita ka unsatisfactory performance jong ke sarkar jong ki sarkar mdesu ko sarkar jong ki sarkar ki balayat na kawai kapor sa kawai par kapor boundary issue kum bakalong halu menta ngala persang ban perkhat ka ke jing jong boundary issue bat kumno ban weng ni kum ba julong haba ki kime ki kpa ki ai khndo ICF ye ki khon ki asam benta ki ai la jong mopot te haba ki khon la ki don gono ka ji haplen jong ki de ki kime ki kpa ki ban ye penben Hynrei kumba kalong menta ya ka jingi ka jeput jungi hapling ka Meghalaya ba ka Assam ka sarkar ka persang ban ya penbei tang para ba ya ka je te bun sin hi para ba ya ka je ngimla ban ya penbei
Nakata kadaung idon kam ye ki yeng bisar haki kes ki baper. Kumjuru kali Pynlong ya kene ka kamput kam sam. Baka Ministry of Home Affairs hakatu ka por Snem khatndai Spanyo por habaka ai ke state ka pia ye ka state Meghalaya na ka Assam kade bandon ye ki records ye ki jing thok ki babiang banadu nang ta hadu hang ta kade ka pot jong ka Meghalaya kum tanga sngo baka khambha sibon ye sarkar Meghalaya bakan tho sya ka sarkar India sya ka Home Ministry bakan pentikna ya uta upur usam jongi ndai bangin suya persyang ye penbej para mengi Arngut ki Chief Minister kin ya kwan laka jong bor laka jong buram kamtam ha politics kumta ka jing fel na ka wei ka parti se wei ka parti ka wanra ka jing sngu fel plen jong ki yale kat bala ban yo ta ka buram ta ka political gain na put usam lu ki khmi ulti ban yo ta ka political gain na ki wei ki issue ru kumjo te kane ka wanra ka jing e stage ka issue ka banangkong ka tu ka por ka ba pening khong yenga kaba Pynlong yenga hadu bangan simi kata karai ban lit Thngan marwei kalong namal bak sarkar kala persang ban penurlong jubor ya kata ban mara ya ke municipal hang ne hamairang tingali ya ke jinglong jeng ke sorselong kabaladon ya ke municipal board ngili ya ke jing khoj bat ya ke jing jabo jangka ngili ya ke jing mentoy ba ke jing do jing mentoy jangka ngili ya ke jing lehe jeng ki kharmetor hatam yomolong ang tu hatam metor kumta ngim kwa ngim pediang baka sarkar kan wanra ya ke municipal hamairang but ngila Pynlong ya ke joint action committee na try ka joint action committee kadai ka mairang ka bala thau ya ke joint action committee ka banengkong tam ka state ban ya ki persya ya kan ki issue haswa jong kata 4 judan kata ka joint action committee jelan ba ka jing ya tresitom ka jing ya treduki jong kilong kemi kilong kpa ki samla ha tu ko por simet ngimi ban ya hala persya ya sarkar ban peni ki jing persya ya sarkar ha ki bentai ki baper ngilhab ban ya yeng surok ngilhab ban ya tur ki office ngilhab ban lebon ki jing peni ki jing persya ban mara municipal da ka jing tresitom jong ki kemi ki kpa ki samla ki teman ki kro ha tu ko por klam da khin ngilala sisa ban ya persya ya kata but kumbang i menta ke result ke bangi imenta ba wat ladang ngim don ya ke municipal board hang ne hapo mairang penban ke mairang kadang khamkhoi ban ya ke slo lise bon kin kisno phla ha to ko poru kami ke ju jingkli namar habang sa Thngan hang te ha mot jung tirot sing state central library ki ju ki sang balang ki balawan ban aiman sim nga ban kersan nga ha to ko por ban aiman sim kira kali ke ju jingkli umbak lima fi Hynrei nga sokum ne nga de Jingïalang kadai ka kamram jonga bangan kit ya ka benta ka bakham khia bangan yalam yu pa nang ne sedu seselong ban yelai sa Thngan bat nga ha ka tu ka por nga kanmau kadai ka Sngi ka baslap ka Sngi ka bakhriat alfoi tarik January kadai ka Sngi ka bakhriat kala dai lupa ka Sngi ka bakhriat na lor ba slap kumta ngala ngam kwa ban pendik lani ban penjenjari ka pa ngala sa Thngan marwei da ka monsu ba kila don kat tu kat ni ki perlok ki bengi penbej ni selong ban sa Thngan lengkat Hynrei ki klempoi su tengam so we ya kataru yo lesi ki don lagi jong ki jinge Hynrei ngakum no yalam jong ka jisi mairang ha tu ko por ngasno ba kali ka kamram jonga bangan sim ya ka jingkit ka bakham khia bangan lei ban sya marwei ya ki jinge te Hynrei kata ki jing sa Thngan jonga marwei ru kala pen imen sim ni ki pa jong ki ni sposnong but lengba kata jing sa Thngan jonga marwei ka Pynlong ya ki ba kinam sarandar no habak yu iba ngakum ono yalam ngam sarandar kumta makiru kim sarandar but lengba ka jing bom sarandar no jongki kala Pynlong ya ka sarkar bakan namwara bakan kamwara kampen bor su ingi ban pediang ya kata ka municipal ni hamairang mamut ban ongkum ne ba menta ka sin hakani ka jingrakhe jongki jingdap sanpho Snem jo ka state Meghalaya ngakwa mdei su ban sa Thngan Hynrei ban Pynlong ke Jingïalang pa ban peni ke jing bom so hon jungi ya kata ke jingdap sanpho Snem jo ke state namar kini ke jing ki bangi kum ke state kum ke jaj ban riu ni kando tingin sa Pynlong ke Jingïalang pa Hynrei ke por bat ya ke jaka ngim pa la ban ong mentan namar ba yo lese kan mora jing thut ledangi ong lupa menta
Hynrei ngi kerpat i kipai ba phin soba la pidon ke jing sokhia kum badan manga ngidon kalawei kai kata kalawei kalong ki khun ki kti jungi ngidon ki khun ki kti da engin ai ki khun ki kti kalawei bu kum nongin ai ki khun ki kti namar kata nga kertu ye kipai ba phin soba la phisno ya hab jingmut ya ke jing angnot bandawai kini ki jing angnot ki bangi dang sosap not sobha la ngilaya penbet ye ke por ke jaka ke babeng sobha ban ailam ke jing kersian bangin ya semran lang bangin ya pen lang ya kata ke jing dongkam ke jing dawai jungi kum ke state kum ke Jylla hi barakawai khnang ba shwa bangin le chakawai pat ke celebration ke jing dap new fusan Snem leni ke jing dap sispa Snem nyu ke state ngini i ke state ke balakham kiu ke state ke balon ki an ki baskam te sobha kersian lam ki pat ba nga kersian ya ke jing angnot jongu MLA jong ka khat new not Shillong constituency i ba adalbat nungrum i lapan pau ka press ba in sale AA ban pen i ke jing bom hon ya ke jing trikam jong sarkar hakini ki sanphos nem ke bali no in sapen i ha ka arpoi tarik i kwa banamisim benta ha ka celebration jong sarkar kum ta ngaru nga kwa ban yasnok silang bari in se yasnok tilang ha ka tugas ni ban ngin sa persyang ban penpau kat bala i ki jing sngo ki bari jungi Hynrei tang ke jing perkhat jonga ba ke jing perkhat jong i ba adalbat kanam la ban pensiso ya ke jing angot frame ke jing kersan jong ki nongsang snong jong ka state jungi namar ngim don da ke weipat ke jaka ban pensngo lesi ke Jingïalang pat ba kan long ka assembly jungi namar ngim don ke bor ban keren po assembly kum tangi hab ban keren ha ke Jingïalang pat ba te wat la ka long ban nginam yesim benta ha kata ka jingrakhe sanpos Snem jong state ru kermen ki pat ba kinam sngo e namar ngin pen ipat ya lagi jong ki jing don kam ki jing angnot jungi hangno ngi lapoi menta sanphos Snem kum ka state bat kum ka jai banri kala bandon ke jing mentoi politics da ka ba pensa teng ya kani ka jing jing ka japut jungi lese kala ban pen mentoi politics ya kano ka political party na kata ka daw lese kala ban long ba ki political party ki bala sensiar ki por ki bala dap kidon ke jing bujeli na ke jing mentoi politics bat na upur sa sagawai pat kala ban long namar ba kimdon por kumno ban perkhat ban wengi ke ni jing namar kum ngala ong mene kam daisu ka juk thau an Hynrei kala de ke juk thau pisa tikum ta bolo ngila bun kam satang kumno ban perkhat ban thau pisa ngimdon por su ban pendut por kumno ban thau an ngimdon por su kumno ban perkhat ayu ngala ban ai ya kejat ben reo Hynrei ngila kampelut bon ke por ayu ngila ban kejit na kejat ben reo kum tangali i bon ki breo ki bala rung ha ke politics ki bala kejit na kejat ben reo kila ki ustat maria rung ha ke politics hadin ba kila trai kat tu kan Snem kum ki politician kum ki daga baburam kum ki minister kila ki ustat ha ke jing don jungki Hynrei kat ba ke state pat kala nang hiar state nging ki pat ba ki nang hiar state ki politician kat tu kan ngot ki politician ki ba nang kum do ban kijit kila nang ki ustat tingi ya lek mar khongpong kitu ki sidrong upat ba u hiar sepo ngi mar khongpong na kan ni ke 0 point ngi ya kum tu kai ngam kwa ban kedokti kano sarkar namar ngi lamat bon telik sarkar ngim pat syam ko sarkar ka bajanai ban nginum khmil ti hiru ban syam ban yo sarkar ka bajanai kano sarkar ru kan don hi jing trikam jongka kan ye kendu hi jing Hynrei ka bangamut ban kentu ko long tang kan ni ngidei ngidei ban rakhe ki jing dap Snem ha ki jing sisale man ka Snem ngidei ban rakhe ndei tang ha arhusan ba sanphau ngidei ban rakhe man ka Snem Hynrei ka jing kentu jungai ka sarkar ko long ba menta to ngin kan mau bangila dap sanphau Snem menta but ha kan ni ki jing dap sanphau Snem kan pen kendit ban reu ya barokhot ki politician ya barokhot ki nong thau ain ba lakumno ngin perkhat hangno ngi lapoi menta kat no ngi dang duna habai ya nujor ya ka Snem ya karta bat ya karanti ka bangi ngelaya te lada ki din lada barokhot ki brio ki badana sarkar lani ki badana kaleng persya ki pendut ke por ban perkhat ya kata ka benta kendiat ngatharai kata kala wanra kan wanra bun ki jimutoi ya kari ba Jylla jini